Hagajing leka Duran Cup ka bahab haga Group F haprengka Bodolan Persia ya ka Rajasthan United. Haba pai shakane ka jingle kai haga kela step ka jingle kai galong Maria khai haga babaro ardali gi kenhun gi klemla ban khijar. Henry tang minit habas dang ka kilomet kata ka minit ka basau punyau ka Rajasthan United kalayo ban tap ya ka gol ka baningkong haga ne ka jingle kai Lengbao William. Tang hadin nyaw minit baga Rajasthan United kayo ban tap ya ka gol habat ban sange no ya ka jingle kata haga minit ka basan peusau na marga jingjur palar jongslam. Hagawai pat ka jingle kai ka bahab haga Group B hapreng ka Mohammedan Persia ya ka Mumbai City. Haba pai shang ka jingle kai ka Mumbai City kalayo ban tap tang haga minit ka bakhat ar Lengbao Rostin. Ubadai player nagari Australia. Bad hadin khat ar minit kata haga minit ka ba ar peusau ka Mumbai City kalayo biang ban tap ya ka gol ka ba ar Lengbao Georgie Pereira Diaz. Bad haga minit ka ba lai peusan player naga jella Mizoram uchangte kalayo ban tap ya ka gol ka ba lai naga benta ka Mumbai City. Bad haga minit ka ba sau peu ar ka Mohammedan kalayo ban tap ya ka gol ka ba ningkong Lengbao David ubadai player naga jella Manipur. Ada bukur ka kala step ka Mumbai City ka tam dan lai la kawai. Henry haga kala mit ka jingle kai kalong Maria khai ka babaro artli gi kenhun ki klemla batun khijar. Bad dele magini gi lai gol ba ka Mumbai City ka yo ban tap ba ka kala step kalala ban pelim ya ka Mohammedan dan lai la kawai. Haga jingle kai perlok hapreng ka Manchester United Persia ka Lens. Haba pai shakne ka jingle kai ka Lens kala yo shwa bat pen khijar tangha ka minit ka ba arpeu Lengbao Usotaka bad hadu bukur ka kala step ka Lens ka tam dai weilanat. Bad haga kela minit kata ka minit ka ba sau peu pra ka Manchester United kala yo ban tap ya ka gol pen ya khai Lengbao Rashford. Bad haga minit ka ba san peu lai ka Manchester United kala yo biang ban tap ya ka gol ka ba ar Lengbao Anthony. Bad haga minit ka ba san pukundai ka Manchester United kalayo ban tap ya ka gol ka balai Lengbao Casemiro. Bad hadu bukod ka jingle kai Lengbao kini ki lai gol baga Manchester United kayo tap tang haki khatway minit kalala ban pelim ya ka Lens da lai la kawai. Haga jingle kai Arab Club Champion Cup quarter final hapdeng ka kenhun jong Benzema Persia ai ka Al Hilal. Abo phai shakre ka jingle kai ka Al Hilal kalayo ban tap ningkong tang haka minit ka bakhat sau Lengbao Milinkovic. Bad hashwa ban kut ka kela step kata haka minit ka ba sau peusan plus lai ka Al Hilal kalayo ban tap ya ka gol ka ba ar Lengbao ka penalty balkan jat do Al Tausari. Bad hadu bukur ka kela step ka Al Hilal ka tam da ar lanot. Bad haga kela min ka Al Ittihad kalayo ban tap ya ka shigul Lengbao Uro Marinho kata haga minit ka ba san penreu. Henry haga minit ka ba nyau peu ka Al Hilal kalayo ban tap ya ka gol ka ba lai Lengbao Malcon. Bad haga minit ka ba nyau pekandai ka Al Ittihad kalayo ya ka penalty Henry Karim Benzema ula penseb ya ka ka penalty haga bau klemla ban penrung ya ka penalty. Hadu bukut ka jingle kai ka Al Hilal kalala ban pelim dan lai la kawai Persia ya ka Al Ittihad badi orung syaka semi final jong ka Arab Club Champion Cup.